Kanegade ko All India Radio Shillong ko kubor ban pule do Richmond Karluki. Kimat bakong san jong ko kubor mentaka step. Ka benta bakandai jong jing ai jing hikai ki shipai ke India bat Bangladesh kalakut no ha umroi hnen kasni. Komba lai pau lakngot ki khna ke le ek examen class 10 bat class 12 jong ka CBSE kabala sedang hnen kasni. Bat ka jingdan ki bayap a China no knyang jingpang coronavirus kalapoi kombashi hajar sans pangut. Ka kubor ke babnya. Ka benta bakandai jong jing ai jing hikai ki shipai ki India bat Bangladesh beratip kum kasam priti kalakut no hnen kasni ha umroi ha ka jela Meghalaya. Kani ke program ai jing hikai kala sedang ha umroi man ha ka lai tarik menta ubnai. Ka jing temu jong ni ke program ai jing hikai kalong man ai jing hikai halor kumno banele persya ki kampentriam ki leno ha ki jaka luom bat ki jaka klau. Na kaliang katnat shipai ke Bangladesh lawan baneshim benta deg lai puengot ki officer bat chispa lai pu prangot ki shipai ha ki weipat ki kerdan. Ka jing temu jong ni ke program kalong ru ban penklan ya ka jing trailang ki tnat shipai ke India bat ke Bangladesh. Menteri Rang Bado Keri India Narendra Modi ulang bagi start science ki don kam ban penek jingmot halor ki jing bami menta kum ke 5G ki but trekam badon kam da jing start breu ban penyat ki machine bat ki bateri ki babet dor bat ki ban slam badon kam na ke benta ke bor bala ban pentemai. Haba penyat ke jing elang jong ke Council of Scientific and Industrial Research Society CSIR ha New Delhi Menteri Rang Bado ulakren halor ke jing don kam ban penyat soalang ya ke jing start hendai bat ke science ha ke por bementa kenang ban penmi ya ki tiar ki bapaka ulakren ru syapang ke jing kongsan ban penyat yo ya ki jing syam betemai Menteri Rang Bado ulaban halor ke jing don kam ban bo eki virtual lab kenang ban la ban pen pauna me ke science ha pedang ki kena pule hakari. Ka India bat ke Portugal ke lesoi ya khat sau teli kisah sekolah ban kentiu ya ke jinge trailang ha kliang ka kamyadari ka let kawan ka lariti ki kam karkhana bat kiwe. Ya kini kisah sekolah lesoi hadian baladap ya keren sani bha Menteri Rang Bado keri India Narendra Modi bat Presiden ke Portugal Marcelo Rebelo de Sousa ha New Delhi hnen kesngi. Presiden ke Portugal ulawan poi New Delhi men ha kemit sngi thodeng ha ka jingwan jengok ba sau sngi jong u cha India. Kani ke de ke jingwan jengok ke banding kong jong u cha India. Let jengok ru ya ke jela Maharashtra bat ka Goa. Kumbalai pau lakngut ki kena school ki ele ek examen class 10 bat class 12 bala penlong da Central Board of Secondary Education CBSE kabala sedang hnen kesni. Ka examen class 10 kan kod ak arpo terek gubnai leber kat ba ka examen janga class 12 pat kan kod ha ka lai pau terek gubnai leber. Menta kesnem palat khat pralakngut ki kena ki akun ha ka examen janga class 10 bat kumba khat ar lakngut ki akun ha ka examen janga class 12 ha ka ri berokawai. Ka CBSE kala penbet kerpang ba kanik eksamen kan lat na kino ki kenram. Shisni shwa kanik eksamen ka chairperson jong ka CBSE ka Anita Karwal kala tho ada ka shiti shaki kme ki kpa ban ai jingmut yaki bat yakanik shiti labo ha ka website jong ka CBSE. Ha kanik shiti la ai jingmut yaki kme ki kpa bakin betin lenti ki khon jong ki bakin lap yaki ek batamai bat ban omenu jor yaki khon jong ki bat ki weipat. Kani ke kubor kawan Shafi nak All India Radio Shillong. Uwei unong China balarang ba abha ulayap ha Paris hakari France na uknyang jingpang coronavirus. Ude ubreu ban ningkong ha Europe ban yap na jingpang coronavirus kabala sedang ha China. Ki he sarkar ha Beijing ki laong baki breu ki bawan pai sha Beijing ki de ban shong shwa khat sau sngi ha ki jaka ban shemi kilat jingyada. Lada kele persya akane kinsya penshitom kat kumkaan. Ka National Health Commission ke China henen kesni kalaong basispa sau pulaingut ki beriau kilayap na uknyang jingpang coronavirus dangshen. Bat ka jingdon ki balayap baro na uknyang jingpang coronavirus manta kalapoi syakumba syahajar sanspa angut. Ka India kalapan ramjorio Presiden ke Turki Tayyip Erdogan ba ulapan ki ekamat bayadai bat ka Kashmir ha ke jingkren jong u ha ke yang dorbar parlimen ke Pakistan. Bat ke India kalaong ya u buun kiar na ke bamuslia ya ki kam bayadai bat ke India. Nong aiktian katanat kambari ke India Ravish Kumar ulaong ha New Delhi ba ke India ka kentat ya borok ki jingkren Presiden ke Turki halor ka Jammu bat Kashmir.
Da ka boong ba ka jamu bat Kashmir ka de ka benta ba kongsan bat bamla da lele ban peniaklat na ka India. Menteri ki kambari ke India Dr. S. Jaishankar ulaban halor ke jinget relang hapadang ke India bat ke European Union. Habe shim benta ha ke jingetai ha ke Munich Security Conference ha Germany hnen gasngi. Dr. S. Jaishankar ulaong bakidai bandon ki jinge kran na benta ke jing songsingan. Dr. S. Jaishankar wahab ban le shim benta ha ke jingalang ka Foreign Affairs Council jong ka European Union lasai gasngi. Nongalam ka Aam Admi Party Arvind Kejriwal bam smai hagasian ka balai kum menteri rangba ke Delhi lasai kasngi. Ulat ke Delhi Anil Baijal penbam smai Arvind Kejriwal bat ka kenhun menteri jong Arvind Kejriwal penne baro ki menteri sarkar kebedan benta hak sarkar ke barim. La ban kedau hang ne bahak election ki yang dorbar tauan ke Delhi ke belalong hak tayo balalet. Ka Aam Admi Party kala job bon kisit ha ka ba kala job hnre puar na ka ying dorbar ka badan nyop hoteli kisit. Ka Meghalaya kalamat jing job ha ka jing ilakai cricket jong ki kentai bahapo live arpulai senam kerta daga bapenle meka Manipur da ar wicket ha katak hnen kesni. Ka Meghalaya kala kamai arspa ar run ha ki sopupra point ar over. La ban penkan mau hang ni ba men ha kasim baar ka Meghalaya kala penlem ya ka Arunachal Pradesh. Ka yendar bar tauan ke jela Nagaland nen kesni kala menjor ka mang tengka ke jela ka bakot arpuwe hajar nrupupra point prasan klor tengka na ke benta ka snem pisa tengka ar hajar arpau ar hajar arpuwe. Menteri rangba ke jela nephew Rio babat ya ka tanat platengka ulawan ra eka mang tengka kabadang don kam syuk eka jing pendap menhaka khatlai terik menta ubnai bat hadian ki jing yatai la menjore ka mang tengka henen kesngi. Ka program Ek Bharat Shresht Bharat jong sarkar pedang ketemu ban kentiu ya ke jing keliang ya ki lariti bat ki ki jing tip ha pedang ki breu jong ki than baper kenang bante ya kari. Ya ki jela bat ki Union Territory lapnya so shijur ba kin ya yo jing hikai mar keliang ha keliang ka ktien ka literature ka bam ki tamasa ka kam jungok kai perthai bat ki we. Menta ka senam arhajar khat khandai arhajar arphau lapnya so ek jela Mizoram bat ka Bihar. Kumba lai pongot ki breu ba kenthop iki kena apule na Mizoram kin lech ka jela Bihar ha ka tayo ba khaddo jong uni ubnai. Menteri rangba barim ke jela Tripura Manik Sarkar henen kesni ulakeno baki trai muluk ke jela Kim Yo Akam namar bagi nong trai bat kinong kersan ke BJP ki yo lot ya barok ki kam hapo ke Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme bat ki weki scheme sarkar. Ulam shosho bagi trai jela badai hok banyo menta ki im ha ke jingkerdo. Manik Sarkar ulong baga BJP ka persyang ban khang ki hok jong ki schedule caste ki schedule tribe bat kenhon OBC jong ka jela. Ki jingja bayadai bagi kampentriam ha Jammu bat Kashmir ki lahyar dahan rupau nak shispa ha ka shibna shiteng ha ka nega senam arhajar arpau. Ha be nujor bat ka johi kapor ha ka senam arhajar kat kendai. Director General ki pulit ka Jammu bat Kashmir Dilbag Singh ulong ya kane ha kejing kendo bat Menteri Sarkar Pedang Dr. Jitendra Singh ha New Delhi. Uli etho ru au Dr. Jitendra Singh syapang ka jinglong jingman jong ka jingsong shngan ha Jammu bat Kashmir. Bat katto ko kubor kalakot akan ka step ka balawan syapi nak All India Radio Shillong. Ha kapor prabajeng ina so baga Delhi station nak benta ka kubor ha ka ktin Hindi, ka banbot da ka kubor ha ka ktin Pareng ha kapor prakat san minute. Ngipen kan mawi pi kinong sngap bah ha kapor prashteng na kanega station pinio ko kubor na kathan stela mingi ha ka ktin Pareng. Sngob haban ap menta ki kubor na Delhi kapor menta kala jandap artan praduna san minute.